Kubor nagaslem jong nongsan Hima. Kinong song snong hagas nong Thieddieng haga arpotrik ujileo arajar arpulai kilayo aban saya kamet jong ka Longkmie kabale don lang haga miet khat lai trik ujileo haga por bahap ka kali pick up Riat hadin ka jingwan pai na mausen ram da ka jing tmu ban lech shalash nong sha Thieddieng haba persang banyak keren bar wei ni kirang ba nakas nong Thieddieng lingba ka phone uliat ho balayo aban saya gani ka Longkmie na kham satrai jong ka Riat ka bahap ka kali badai ha ka por shibajin of Sngi hadin ka jingya wat shnong kilalap ya ka met jong gani ka Longkmie katkum ka jingtip ka balayo lum laong bahado menta ka Sngi ka arpotri ko jileo lala ban sailot ya baro ki met yap jong ki hindreungot ki breu ki balahap syapo karian. Halo. Halo. Oh. Layo kena baje pi ong ka net. Layo mne untuk por hakapor si Baje ya itu. Ha. Kio ki berusnong na yo giwan. Ki berusnong. Em si polis samban su na minta. Ha. Ya like wat ka snong ni la kat ba si. Kilara ka snong wa kitap la na. Minta ki hap lagi kan snong. Ha. Ki kilap na to kaju hi ka jakana kumna na. Oh ki lap sakam ta ba ka si sa po jong ka ba ka ka ba. Terus kita tu kali deh. Banyak tu kali. Ha. Kudin ha. Kudin ni balap matai di kemi di kelung ma. Oh ya. La kumala dab yolut baru andrumut. Oh ya dab yolut baru andrumut hai. Mentap hidang dah lenti na pila la poi snong na. Oh dah ada nanti. Oh dah.